Ki artili ki longying ki bana ka snong mau ka jem ki balangat haka lanot jong ka jingsha wan linshop haka eryong house nam arajar khat khandai ka badai ka longying jong ka kong bari kemen tensong bat jong ka kong monlang khongwir menta ka sngi ka arp sau trik ukala lengkot ar hajar arpo ar ki tei ki arngut ki longkme harangkat daga jingker shan lang ka HYC riwar mi ngi circle kilawan shkhmat ban penpau lengbai kilat pathai khubor ya ka jingbam shimkhia jong ka tanat CNRD block jong ka penursla haka ba nadu ka tei ka snem balasha linshop haka eryong ki klempat yo ikilat jingrap kumbade banyo na ka tanat penursla CNRD block tat hadu menta Katkum ka jingbatai jong kitei kilong keme shakilat pathai khubor kilai thu ba menta la laisnam nadu blasha linshop haka eryong ki klampat yo e ka jingirap e ruem na ka office jong BDO haka ba na kaliang jong ki kila julait ban mi shaka office jong BDO ban yo jingirap katkum bala penmang da ka sarkar na ka benta ki lanot ki ba shangat hakum katei ka jingja Henry na kaliang ka office jong BDO kala shuai diki daw ki babun da ka babu por na ka wei ka por shaka wei pat ka por bat kila shupha tang man update iki passbook bank ka jongki ka ba ka jingirap ka khlam shem lapoi kumba ka de ban long na ka benta ki longying ki ba shakta hakum kini ki cha jingja Nagaliang HYC riwar mingi circle lengbau presiden kala aipor kumba khatsan sngi ya ka office jong BDO badai ban ai ya kilat jingirap shikite ki longying kat kumbala penmang na ka sarkar kemi balada kimla banle ei hapo ka khatsan sngi nagaliang ka seng kan simpat da ka weipat ka lenti kum kaseng pila ban yarap lem nyanyi ya ka benta bangi de genyo Barok si katang isui cang-cang lahir sebelok cang-cang lahir sabang nabang ong le sebelok nabolok le sabang te su yaya kunta cang-cang lahir ta nabolok ong beri na le sabang le update la poi ta da poi habang ong beri na hele sebelok le kelibaha da hadin kin tharai ke jing wan changa sata sa bang la don da tipau kausin la soleran barok ta mina charbang janga la isin kin ong na ba ikong an le da kan ke statement balai ba ke pisa barok long la khete abang telade ben poi kinenta ka pisa ka pi te long bilek ba kempoi kunta hora na da kan ke statement le ai pet chata sebelum da le chata sebelum da ipet ya kata ka statement isu pet kunti ong ke kong dadak hadin stayo ila le bahan ila penpen lepet nak sabang lagi sarai la yo hi lepet kuntar kam yo nan kane kin benai bekat we la wan penduk no ya va preston setai sia yengi ye ba kalen tengah di kompak semua di sini di no lagi penduk dak lenti ong le sebelok entar la adin penglasai sendiri la le sebelok Alay si blog si ong ay number phone kong dan nolak phone hingayin kan kata rokok phone kita tate kata ka yeng kasem no ating do bakram te ka fiset kifte rung ya syuk rewat u lengka katin ke yuruk long barang kata kala air sa yeng beri ta lengka lelak poi hadu u hajing ti beri ru tamba su like te kemensa peli ne no ta lengka marsiteng hatnom yeng kakin sudan bok hi balai na kata ketingin strawberry tay sewaan dan tingsneo hi kumji traying lu la ya do laiban yo ika tin laiban yo ikin ka pisas ko hacha anta ken yakot isnong tha mendolem kata kayi ya simendo ikin kumta hi kayi kasem anta ken ong batang hadin laiban na telong layo kan ke pisah hi si mendo kunta malmala tang manre man sahadin lai benai menta laung si lais nem duna ane kayi ngiru si kan nyu tarik benai basau menta u snep na dak si lais nem ma menta don kin kata kayi sapo kepla sena ai tang pulong labor ri ya sena ai kendik kunta menta kin nya seng na isata sapo Menta namar ba ngidang ya perkat na keleng jongi ngidang ngin aipor hadir khasan sngi ngin aipor khasan sngi ya video jongka penusla sina di blog namar ba
mentang la yo video do bot mai te kani de misha di do borim tingin ai por u khasan sngi na kalian kaseng te la namar la da kim lai ei hapo khasan sngi na kalian kaseng in sala da kawai pat kalenti habidi ba katu ka jingkali ka jongpi namar ba ngi la yo i ba nadu u ar pusan terik banai ba khatwei ar ja ka khandai kawak adar la da bio te menta ar pusau terik banai beningkong ar hajar ar puar te perkhat mapi te perkhat ni mapi ki lap tai kubor te na kalian ngi kaseng ni penpau ya ka jing snow ni penpau ya ka jing snow si ka bajur halor kini ka jing le jong video ka penur selasi na di blog namar ba kumbalong hi minta na lu ki por bangsyang ila ikendu hababun ki weipat ki jing deko jong kani ka blog ka jongi ndrei na kalian kaseng ngim judo kamera kubor ni ya kendu ni sia keren ndrei ngila iba kini ka jing le ka jongi kalong man jurat ya ka hoki brio jadi ni kita tahu ko bang ai pi mena atayo mensyua ngila ikendu ya gitu ki basha weng no ya ka scheme na ka PMJY tekat niru ka dei ka jing le jong video te mentang ilap sisu ba hante ko bang ai pi bala jor pla ka jing snow party tenang ta kamdon syu ka hok tungi ki paj ba ki wei pad ki brio ban yo ya ka hok ka jongki te na kalian hi ka sang ni penram ya ka ne ka jing le jong video ni penram ro ya unong ni khamat ki jongi namar ba ting teng pet khia na ne sim khia ya ka jing don kam jong ka blog ka jongi hante ha pa penusla ka jongi namar ba lada unong mi khamat jongi sim khia da gamot ki officer le ki babun ki ban sim kabu ya ka hok jong kini ki brio ki jongi ki ba ya kendu ya kum kini ki jing dia la ni ki jing haki thluyeng ki jongi te kumbalo menta ikong lem ka yeng ka ba mai isyarat hangkal te menta isa no sya ka jaka ka ba kham chengai namar ba imdon ka pisa ban sinai ka ye ila syu serdep kat bala namar ba ikong idon khandai ngut ki khon te kalong ka jing nakaleng jongi ka seng nilai wani kendu i ye te kalong i ka ba isang sot panpek ya kani kalong yeng namar ba kaba mai iyo jing ikwa berila iyo ka jing rap silak si haja tandai spa andre hadu menta nakaliang ka blok kam syam la ai ka ni ka pisah ka bala sanction nam ta jungi te ngathrai ka nosnam lalai laisnam asnam kala ya te kalong ka jing leran ya ka sarkar khamtame ya ka office jongu video siana di blok penusla hapo ka jing san jongu ba perston tensong hajing sya nakaliang ka jong gini ki trayen ki lanot ki basha banben ki basha penulor ha kamariang ya kayeng ke jongki kila ya kendu ya video na kapor kanusien pila ikendu ngatrai la bunsin insa pensyai te ka basusi kalong ruahdin ba mai la lek sa po office jong usi ani di blok penusla kalong ba nakaliang ka blok ro kamsyem la simkhia bat kamsyem la sim kanu ka ngila banong kanu ka jing responsibility na ka benta jongki khamtame na ka yen jongki lanot te ka basusi syuru ba hadin ba nakaliang ka blog isyong bali update ya kanika ya ka passbook ka jongki hakabang namar ba ka akaw jongki kaladon kat ba nakaliang chu ni kitrai angut ju ni kong iba iwei dei imon lang khongwir bat iwei pat dei ba recommend tensong ba klik lay update man katayo lani ban ubnai hadu ba nakaliang jongki dong tre hapo bang kila susnai yakini namar ba kapisa kam syam la poi hak akau hadin ba video la ong kile update ya ka passbook ke jongpi syaka syaka pus ka passbook akau ke jongpi kenang ba pin yo ya kapisa te ka ba susi kalong ba hadin ba kini ki longyeng ki ya kendu ya kani ke jinge kila lek ban banong kumna ban update kam syam la yo i lan syam yo ta kapisa ka ba nakaliang jong ikong barimon tensong kadai tang sila si haja kendai spa kaba inyo na blog hakaba nakaliang jong ka office jong video ro kala asai ban nakaliang MLA jong iro asai te kalong ba kene ke jingle jong ki kaba ongno kaba kamlong kaba ai kene ka jing yarap yakini ki longgeng ki bai sikendu jinge te ka wei pade ka yeng jong iman lang khongwir kaniru kanilei kadai tangsan haja arspa tingka bapli la le la bunsin te kata ka bailet lu kelabun ke jinglut ban ya ka bayo ya ka skim te ka ni ka panpau ba ka office jong video hang tia populsla ka pau ba kalong ka office ka ba jersey ba dang hakini ki khendiat atayo nagalian ka seng nilalap ba kidon kilonggeng na ka PMAY scheme ki ba weng how video te mentang ilap biang ba kani ka blog imat nagalian ka seng nin simkhia
ban budin biang namar ba nyo iba hang ti hapok penusla ke jongi teng kalalong parti karukom yarap kibriu teng kalalong no habayadon hakaju ka kenhon ki kloy ban yarap ndrei yakini ki bomdon haka kenhon lane haka parti kibu sajingai bat lese ki kelan ki penslam wat hakapor bale se kila bandu ladang ngimi syakmat jadi ne nau ngiwan syakmat ban penpau ya kane namar ba kala bensir ni lalin mi syapo blok kamsyam ladon kanu ka responsibility kamsyam ladon kanu ka jingkit klik bana kaleng no ki syong bet kile update ya ka pasbuk